Shubor nakaslem jong unongsan hima. Menta kasi kinong yalam jong ka Hills Farmer Union hapo ka jing yalam jong General Secretary ka Hills Farmer Union sengkami uba Alphon Bird Carcentiu haringkat ka jing don lang u General Secretary ka HFU Umling Block usamla Sivington Makri bad ki para dukat kiralet ban hiar syakasnong umdap ban sngaulem bar ban ay mensiem lang yaki para nong rep ki bala syakta haka air lang thari bad sya penjulor lut yaki kwai kakat kiso bad kiwi ki marrep kani ka jinglet jungo jong kinong yalam jong kinong rep kalong baki kwaru ban pha e ka khubor sya ka sarkar baka de ban penpoi ka jingerap khamkloi sya kinong rep ha ka te ka snong kinong shong snong na do ka khat sautrek hadu menta ki shong klemlat namar baki poslat kilabun ki baklem kidon kinong rep ki ba omdon shu ka yeng pa kinsa namar ka jing sya penjulor kinong shong snong kisa ha ka jing pangmensim habayo banyakran beruba karsentiu ulapan pau baka seng kan yang scam banyarap ikinong rep baru lo ongru baka seng kan sapha daga jingtho sya u menteri jong katanat veterinary bar u menteri jong katanat karep karyang bakin yarap lang yaki khnang bakin la ban siu pat yakaram baki shim na kabang lingba ka KCC loan uba Alphon Bird ula kerpat ru ka sarkar bakan penkloy ka jingerap ha kan ka kinti om kumba kinong rap kimat man laki por ba laisnem kimpat yo ka jingerap ka baja kum kini ki jingja Ini lang tak napok ilang karakter puro-puro. Ini guys nong dari umdap ya. Teng juga dari bibek nanti. Lai kendet ngasih mo, aduk kata dengan pecem, olong ngamlak ban batai mo. Aku majing cem juga pada itu haki sikon ni kawan riong. Dia kalau penduk nak kalau penjulur teng baro. Kinong rep pada long babun ni baro ngi long nong rep di sini. Ki basak ta dakeng no baro gi long jing hi ka balaj pada tang cijing arjing long ki babah ka hingaseng. Jing tin aib dalak ralut. Jing sak penjular pada kum gi ladau dikrat keng dikat nang ta ki kuai nang ta ki barep tempel yang turu laking kiding kisika kum jing yu i jonga de long baro hi pajba hi la saudunang namar lakta demo nakatu ide namar long bansne ngane nga sems ir ong long ngasim da kalun nambang na kesisilun kai te nalor karam long dang long ngajing so jonga long amla su long ban phayang nom no long la kadum de namar la ja kum ni namo oi ngahap ban siu kai namar la chim kalun de er ke bayap don ya kalun badeng hap siu bek namar bala sim la kular habang de kentai kayai bek kalun bade yang salik ban ai da ka jing tho sha I minister bodan borom jeni babat di department nakabenta ban iPad ban ai min simpat I kinong rap ki bamat I kani ka jingja kani snong nangta nakaliang jongi ngin salik ban buru ya ka jing tho sya ka agriculture department pada horticulture department lingba minister nang ba kini kinong rap ya bladu ikini kikat ya ki dingkwai ya ki so badi kiwi ki marap nang bakin yo mensim but bakin sa ha ka umdum kani kadai ka ba nakaliang jog Hills Farmer Union julit ban mi nakapor city officer ka nakabeta ban yathu yaki ba hateng hadian bangila yakendu kini ki jingja aki district baper aliang jong ka block ki lawan ban shim yaki report nangta kilawan shim yikidor nangta kilawan page hadu kanu kani ka jaka kala jular kani ka bangis ngosi kalong ba kani ka relief fund kaba la penmang nakabenta kita ki basyam lanot teng laisnem ngin padyo kani ka bangis ngokya ba jadi namar kata kadaw ni kwa ban pinken mau ya ka sarkar baka day ban campaign speed ya kani ka jingyarap sa kinong rep namar ba
ni sngotu bekinong rep kidon kam hadu kata na du meneng ya ketika sorok yo i kimdon ya kasorok ka babhaban poi sigiling kharep ka baar kimdon ya ka light ya ka bamenta kamdon light namar ba post ki babun teli kala khalam tinang ta kamdon network hakani ka jaka menta e bat kiwi ru le se kidon ki longyeng ki bamdon chu tang kayang bakin saro e nakata kadaw ka jingwan jungi mata kasi kalong ban pharu kini ka kubor sa kibor ki badi pek nang ba kila ban peng speed ya kani ka jingerap nasngo ban ong ba kum kinong rep nini yang siteli nakabenta pan ayin sim ye kini ki para nong rep jungi ki bamat ya kani ka jing syam lana yang jong ba ang ade u ba beral maring ane por kwa ban pan pau na ne kata ka jing sungu kham tam ya i general secretary jong ka Hill Farmer Union seperti jong ka central body bai lawan ban sakhi lane wan ban jong ya ala jong khmat la jong sine kum iwe i nong elam iba sharhem bat iba kloi ban kit ya ba ya ka ching e jong ipat nong rep jong hi bro koi bat hakane ka por nga kum utrai jong kane ka pham sia nga bu ya ka jing karpat hakmat jong ka sorka ba kan song pha ban phai khmat lem chi mo kham tam ya i block development officer mat kum ju ru ya i minister jong ka veterinary department ba in phai khmat lem la ne ben yan yarap lem hakum kini kijing e kiba ni siam landot hakajing lan shop jong ka mariang mangi kum kibrio nyim siam la modur la ne nyim siam poi prakhat bat kani ka jinglong jong ka mariang kala panjot thiau ya ki jingri ki jing kedup ki jongi bat langba ngi kermen langba kini ki jingri ki jing kedup jongi ba kansa ketiu ya ka yo ka kot ka jongi henry theuse kalong panban da kumne ka ba ni yamatahi ni la sokut lat lan su jenjar bangim la shu ban kle lane ban ya chakmat akadaw ka jing lan shop jong ka mariang te bat ka e ka ba ni la jenjar lane dei tang manga henry bun ki ba ki parlok nong rep jongi ki bala sha lan shop ha kane ka jinglong jong ka jingle jong ka mariang da kamen sim jong ka jing sokhia ni bayo ya kane ka kubor na ki para dokhat ke jongi ki badan ha kane ka snong umdap alor kane ka jingjia ka blajia ha ka khat sau tarik ha ka por kumba arbaji arsiteng kunto mensingi ha ka ba ka eryong ka erlang thari kalawan banya denti na kane ka jaka bat kala penjular lot yakini ki dieng kwai yaki dieng so yakakat bat kiwi ki marep ki ba kinong rep ki ju imja bat ki ju kamai chakpo na kanika jakarep iwan hangni da ka jing sokhia bat ban penpau ya ka mensim ban ya ailang ka kti kamon ka kti ka diang na ka ba kinong rep ki jungi ki badan bat ki bamat ya kanika jingjia ka basongsi tenakaliang jo ka Hill Farmer Union nilawan mentegasni haringkat bat ujengal sekretari napo umling block ima saving ton makri buat kumjuru presiden jongka umling circle ima pilot share ba lingba ka jingpetilenti ke jongki ngilala ban poi ke ni ke jaka ban ngila idar ke jongki khmat ba kalalong ke jing penjular ka besar kai hidu kata te nakaliang ka jonga mene nasoban ai kublei ya video iba Eric Dekar ngala phone chai but ngalai thuru i bangan wan chene takumta nakaliang jong ka Hill Farmer Union nginya yeng kabakum kini ke jing e ka kinograp ya kendo bat ninlong kasti ka jing yada ka jong na mata ka jongki bat kinong ai mensim na ka bata kinograp ki bamat ikani ka jingja ngalapatha yo general secretary jong ka umling block ya ka ba lasai ka sngi ani lasis lan lamande pan poi ya ka city nakaliang jong Hill Farmer Union ban karpat ya ka block office ban penpoi ya ka jingarap ki bakerki syakilanot ki bi penduk ya kani ka jinge ha ka snong amdap nakaliang juga central body ngan selek bangin sa syong ya ka isi pada ha ka bedi bagani ka jingjia nakaliang ka Hill Farmer Union ngan salib ban kenduk ya minister jaga veterinary kamtam bang yu i ki nong ri siar ki badang susdang ha kani ka snong bat ki blas dang ban yu mensim nakani ka kamri siar tang bada ka ba kawanjian akomni kiduk mensim tesakawi ka banga sokhia ba mata kasngi kalong ba kini kinong rap ki bashim ka kisisi lon kim dadon ba kata ka jing smothu hadin ka jing sha penjular kumni
kim das mutu bha kumno kin le bat ke ika baki de ban le nang no kin wat jing yarap bat kumno kin la ban siupat ikata kalon kata kadi ke babu yu dak jing kali ubah ha te dei halot jong kani min salib ban kendo ya i minister i ba hek